Ka Dr. Jasmine Lingdo kertong ke NPP na nong thamai constituency hener sngi kalasam da kitin sob yeng sya ki life south di ki long yeng ki beduna ka kamai kaji bakin laban maromot no ya ki yeng kisem gi jongki tang supoi ke ni ka ayom berkhiang ya kitin sob yeng ki bala penyo lembaga scheme Chief Minister Housing Assistance Program Scheme la sampai ba hargat ka jingdon lang UMLA ka maur keneng bat MDC ka than uba penya sing CM ko mukongsan nangta ka Dr. Amperin Lingdo MLA bat UMDC ka lai mkhra malki uba fanten jela kedong nalor ki NPP bat NPYF. Hak jo por ukongsan ula pliru ya kacaka ajing hikai balatip kum ka Roots Livelihood Training Center na kabenta samla jo ka constituency bakin pentibet ya ladi ban pen khre bat pen babreu ya kinong ya tho la ni kinong lek khawai kabade kawai ni kikam ka baya yau ba ha ka ni ka juk ka bamenta kawai ka tau kalong ba ngin yo ban ru ka ni ka yim ba mai bla ple benne ban yo ban ai kita ki jing hikai ki training si go hero kebengi ong ka Roots Livelihood Center arpat ngiwan ha kenika for kening meeting na kabenta bangin sakhilang ye kitu kilong yen ki bayo ban pediang kini ki CGI sheets ki babha ban let's say ki ba pher kumba ai ki wei pa ki no ikman te kini ki atli ki daw long yen ban koi lak ha kening por ban ai ya ki kena samla jungi ya kata ka skill dia kata ka rukom tray kita ki jigbet haki rukom tray di bapher naman ba ladangi ai ya ki ya kanu ka jingbet haki ni ki jing tray kam bat ni yarap ya ki da ba penbiang ya kita ki rukom tray kam jungi benhaga ni ngi yo asngo na syapo mau ringkang bakila ay kita kisnya kadika jing bentoy ya kayeng barokoi ndai tang sibay ka jing bentoy ka ban ndai tang benta si banai apa nai ka jing bentoy ka ban kisnam namar ba inya don ringkat lang baniri sumari kita kisnya te kadika jing play ya kadika center mentarasi ka bangi khot ka Roots Livelihood Center kadai lu kajaka kabangin ai training ki bapher ya ki kena jomi ya ki samla ya ki long keme jomi ya ki long keme ki bam don shu manu ban support ya ki naman bagi di single mothers ya ki to ki bam la shu ban le ya ki jingpuli naman ki wana ki yeng ki badok basu ki bam la ban beteng ya ki jingpuli kane kajaka kabangin shna metakasni kadai kejakalu kebangin ai training kita ki training ki bangin le gin sedang shwa da kadeka training kebangin sedang nasyai kadai kebangin ai jinghikai ya ki kena samla samut agani ka bridal makeup badka hairstyle kamani abangin la le chi ni so ya ki baki ong ni wa ban le ka ne training namar bakin la kod isaban ha ya kita ki training ong to lembaga ni ka training kinala dia ni ka training license ni ai atat yaki ya ka makeup kit bagi ka tu ka jingle shnyo ka blow dryer bagi tu ki hair dryer bagi le yaki styling yaki shnyo yaki mo saki no function ki bahe ki ban me ki ya thot ne ki no tika ai lahat yaki bakin yo ban kamai ke ne ki ni ki kam ki trai